คุมในวงทรายนับางอาทิตย์ยังกิจงมุดบางประคาดเฉพังจงพีกิจงมุดจงกิจงสุขเองเที่ยมจงกิจงสนิวเที่ยพิญโยบันขัดกระปัดยังกระเทงกระจงบัดพิญโยบันเล็ดยังกิจงดวายหังเที่ยงันชาชโกรีพีบัดพินวาดยังอาที่พินเชียมยังบัดพินวาดยังอาเด็กกระโดดนุดบาร์องทรายkita gilong gikular ke jong ublay wayem jong abat jong pi kini gilong gikular ke ba ublay ukuran hau Jeremiah syapang gibreu ke jong ui badu gran syapang jong abat jong pi ki badon hapedeng ka jingpang ka jing sngusi ki don hapedeng ka jing kuslai ki don hapedeng ka jing syayong jong ka jing em ngila bani kendo i ka jing ko me kendo o gibreu ke jong ublay way ni kini gibreu jong ublay long ujo bayi kendo ikade ke jing sha shitom nakabanta utra ya ka ba ublay sha po ujo ude ban sha nakabanta ka hok bad ka buram ka jong ublay hi hake kitab ujo kala nong ba saw pho ar ka de khat ka ba ar gong ujo hi dala diu phla o mela ban le lut na dong shadong badom don kanu kabala ban khang ye ka jing thumu jome amdon bala ban khang ye ka jing thumu ka jome shisha ka jing prakhat ka jong ublay ka long bakra ka jing prakhat ka jong ublay shapang jong phi bat shabang jonga ka long na bam jigot shabam jigot ui thu ye ka jing prakhat bo prakhat shapang jong phi bat jonga ubo hagadaka ying jing kan show ka jong u bat namar ka da wai haga ya bar ka por ka badai piang kat bakum kat timing ka jongu padain da haba nga bat pingi wan show blay nga bat pingi wan show jisu bat ngi wat ka khmat ka jongu ni sedang ban duai ni sedang ban penret yaladi ban khot kerpat ka kerseng ka jongu trai bat haba ngi wat yo ngi shem yo haba ngi penret bangi wat nadu ka donot baro mau blay lo kular ngatip ye ka jingmut pangaprakhat shapang jongpi prakhat yo job ye ka bau blay la tip ye ka jingmut ka bau prakhat shabang jong u yo ilut ye ka jing janjar ka bau sha yo ilut khumno be ki paralok ki jong jo ki wan ban kran ben yo ki wan ban kran da ki tin I kom ba ki long ki ba shisha I kom ba ki long ki counselor I kom ba ki long ki briu ki badai ki jong blay hi awat ki long ki shakri ki jong blay tan rai ka tin ka ba ki kran hau jo ka pan long yo jo arsha ka jing sngusi arsha ka jing janjar arsha ka jing bankhia arsha ka jing thang munsim arsha ka jing do jengkerman namar baki ai ki ktin ki ban penram yo job ushakri ba hok ka jong blai ka ktin ka jong blai ka ong ba blai hi usakhi hakamat ka jong nong mudui jong u saitan ong ba job ushakri jonga ulong ba janai ulong ba hok parom syam ka jing bakala hu kamdon ka jing duna ublay prakhat syapang ujo prakhat syapang ki breu ki jong ublay prakhat syapang jonga ba jongpi boronga itu ye ki jing mot pang prakhat syapang jongpi o ki jing mot jong ka jing sukheng tiom jong ka jing sniu ka badon ka jing kermen hakaya ka bakot jongpi o ujo pu janjar ukang man bau ye kendo ye ki jing ya ka bau mlashu ban sha ka met jong ula dap ti to jau na du kle du ka jat pong de ka berni ru mlashu ban pong jai ngamar kita ki jingpang ha ka met ka jong u yam show blay ka ang show blay u duai show blay bru pai om shom la pen mi ya ka kentien ban tim no yo blay ba em jong bat ke ni ke de ka jinglong ka jingem ya ka bau job u yaisha na ka banta jo utrai baraka ba khadu kala nang ba saw par anda ba blay la yakran ba la phai ktin ye ke jing jan jar baro isngi ke jing em ga jong u blay la pan phai pat sa shi sin ye ke jing kar khu ta ka ba wan ban yakran ban jubab ha ka ta ka ya ka ba don ke jing kermen ka ya ka ba khut ye ka ba blay kular ke ktin hu Jeremiah na ba ngatip ye ke jing mot pang ba khat shapang jong phi ki jing mot chong ki jing sukeng te om jong ki jing sniu ka badon ka jing kermen hagaya ka bakut ka jong phi je phin wan ban khat karpat yanga
ban pin duai hanga dengan syakor ya pi ujo pulawan ban duai hakmat utrai ba umla syasyu ya jing et ho du complain show blay ukran ho blay duai show blay habreng gi jing janjar ge ba ya kendo habreng gi jingpang hagamet ke bala sno gi do jaw baro shirun yang para breng gi jingpang ga mensim ge jing perkhat namar ge jing syakren ben gi paralok ki jong u ka bible ka ong lering ipuli haken ke kitab job ka long basau pa ar gi khot ke basyadien ba kita gi bahaya ngasem jong u kira ino yo bat namar bagi paralok ki ba ye jong u kila ino yo kita gi ba itu itau ke ba long paralok ba u men shwa men bau dang don na ka jing dap ker hai ka bau blai lo ker khu yo kila ino yo man tau long marwe ki paralok kita ki ba wan ban ye selok ban sneng ban u ban ya pentingan yo ki long pan ban ki nong ye selok ki ba pen kthang men sim ki ba pen janjar arsya yo ulong marwai upai satang show blay ubadon ye ga jingmut ka ba prakhat shapang jong ju agabakut ublay wan ban kran yo ju baru job upla buruang namar kata ngatep pamela ban le lut na dong shadong mela ban le lut ki ai baro padum don kanu ka bala ban khangno ye ga jing thmu ga jome haga jingem jonga ujob yo I baru sngoto bau blai control ye ga jingem ga jong ujob parum don manu bala ban khangno ye ga jing thmu ye ga bau blai thmu haga jingem ga jong ujob para ga ba ko du blai la ra no bat kan tiu yo ujob paru lo kar khu arsha haga jingem ga jong u ga arsha haga blessing ga jing gar khu haga yo ka kot arsha haga jing pen khia arsha haga jing long man si ki ai ga bau job udan man shwa la du no man taw la yo pat arsha kada ga de jingar khu ga jong blai barga bible gong bati ki bahai ngasem jong u ki le wan bania pentingan ye u habo blai la kar khu biang ye u barki paralok para jor jong u ki le wan bam jalem haga mi ka jong u job barki la wan ra wei ya ka wei ka rupa bar usbai rupa bar gumjuru shid khat ka ksiar satik siar ban ai hu job to blai gur khu yo job ka ba khaddu namaru blai la kolar ke ni ka tin ka jing kolar ka jong u purong na bang atip ye ka jing mot pangar khat shapang jong pi o gi jing mot jong ka jing sukhen tiom jong ka jing sni te pinwan ban khat karpat yang ha bat pinyo ban duai hanga dengan syashkor ya piong utrai naba ka don ka jing kermen hagaya ka ba khot jong pi ba pinwan ban wat yang ada pin syam yang aba pinwan ban wat de ka don wot baro hal geni kisngi ter shiter ngi yo ban ye duai na ka banda given sim ka ba khodor yam show try ka don ka daga jing du jing kermen ka don ka jing ngosik thang ki don ki be syam ha ka jing pat ka jing pra ha ka ying sem ki don bala du no yu lok bala du no ikalok don ki bala du no ki kemi ki pa don ki be khlat asamla ha ka jingim samla jongki ki yam ki pai donut ki thang ka man se don manu bala ban sngotu ki nrai tangu Jesus Christ bo try ubdan ka jingmot ka ba uperkhat baru tep ki jingmot bo uperkhat shapang jong ba jongpi yandang yela yo ban ye tuai ngim slok ban pai sho blai I don ki testimony ki bagi bril ki ai ki jing phla o tang kat tokan ni por u blai lo ai no ya kata ka bagi lapan ki bala duai ho ni long dagi shekri jong turai ki berit ya ban yang lam ban duai ban kersan u blai ken u lai ke kamba u juba namaru don ni ka jing perkhat o perkhat shapang jong ba jong pi log bai lese ga ni ka por hang no pidon lese pidon na ga jing du jing kerman pidon na jing pang pidon na jing skusi pidon na jing kotlat pisngau kom bam don shu kalawe haga jing hem pidon na jing siap ting ublai kular ge ni kitino ngatip ge jing mot pang perkhat shabang jompi ge jing mot om ge jing sni ge jing mot ge jing sukhen bat ga badon ge jing kerman haga ya ga bakut jompi hoi pila bandon na bedeng jompi bala ya slam ba haga jing yasham ge jing em ba pila pan ba pila duai na ublai pimyo ye ga jubab hadu menta ho gidon kijing ya syam ga jingem ba pilapan ndreu blai umpat jubab tat hadu ga ni ga klemat kani ga long ga ktien ber ga kular ga jong blai bo blai ong ga tip ga jingmot pang perkhat shabang jong pi kijing perkhat jong ga jing suk
bad ublay wong bati hakmi kadon ka jingkermen hakaya ka bakut jong pi kitien jong blay ka ong to penret yaladi na margata hakik sangti ka jong blay o Petros uto ika sithi ka jong uto penret yaladi hakik sangti ka badan bor ka jong blay te ublay pen kentiu ya pi hakaya ka babet jong ublay u ap ya ka ya ka babet men bahaba ngabat pi niwan ban wa te ka khamat ka jong blay kata ka ya ka babet ka ublay kwa ban pen kentiu ya ki breu ka jong blay ya gire ka ba i jo blay kalong tanda habang iwan banduai banwa te ka khamat ka jong blay te pin khot kar phat ya nga be pin yo lek banduai hanga dengan syashkor ya pi ong try but pin yo ban wat yang dengan pin syam yang haba pi wat yang ada ka donut baro log bayi tongin kerpat show blay tongin duai hangno ba pidon khmi show blay wat ya ka khamat ka jong blay uni blay ba kular ulong blay ba bat ya ka kular ulong blay ba ngila ban syania ubala ban pendap ya ka kular ya ka baula bat namarum long blay ba lamler oh blay keren ho balam lang baga sentur kejong balam wong namaru blay long kun ubriu bau syukur lani ubriu ban kalag bamut oh ikata bau keren hadu nom lemu ya kata bau laong hatu nom pendap mo uni long blay wa hok berbasisha uba kular baru ba pendap ya kata kular berabanga pat pi ni long broken ni don kajing pat kajing pra haga mensim ga donot kajing em jong abat jong pi uni ublay wap yang abere pi bangin khot kerpat bangin wan banwa tika khamat ga jong ngin syam shisha bo ublay long ba shisha ublay long ba hok baru pendap hok ya tika kular hangno bang abat pi ni don bangi mat ya ga dugu jing em ga jong abat jong pi ga don ka taka appointed time lani ga taka ya ga ba bet ya ga ba ublay lo bu bon ai ban chu bab yang abere pi hangno ba pi don ka ni kapor bios ngawi gani ka kular jong ka ktien ka jong oblay khot kerpat ka gerteng ka jong oblay tuai ka gerteng ka jong Jesus Christ pandami ki khosiu ka jong pi wo jobu pandami ki khosiu yam badu ka ang show oblay mi labar sngi ut akhamat jong oblay yos ngawi ka tabaro nrayu ap ya kata ka ya ka bet pandala dai ka por oblay wan man ya kran badu job baru senang ye tu ki paralok ki jong job bodong to ki to like banai kata ka jing ai ngu show job kanang bo job pun yo ban duai na ka banta jong pi dengan syashkor dengan pediang ye ka jing duai job usyakri wa hop chonga namar phim shom la keren ye kata ka ktin kombo job usyakri jonga ula keren sengap ublay keren wat agi ki paralok ki counselor ki bawan ban counselor ni ban slok yo job pergi haban le show joban pandam para bau job duai na manda jongki te ublay ura badu kentiu yo job upediang ye jing duai jong ho ju map no iri ke paralok ki jong badu gurku yo job uni long ublay jong ba jong pi bolong paralok ba hajantam unong ye rap hakba shipa badi ki jing e baro sam so pun riwi ar uta ublay ubadon bolong nong ye rap ba hajantam jong jing janjar jong ba jong pi an ever present help in all troubles utong nong yera pa hajantam hagijing e jonga baro gijajing e jonga ba jong pi baro pai sho blai ba duai uni ulong blai ba dap te gijing snei ba kan roi gijing map e ba sugi ban bitar ba kloi ban kalaga ba mutang ba sniu wap yang abe de pi bangin wan ban wat na ga donot baro bangin pai sho blai dogin pai sho blai duai pai IT yada di show Jesus Christ about try worship team ula kular baru bade kular pendap ikani ka kular abang abad pingin IT ben pendam show we akan gono ka por pilaban phone nomor badan hang ni ngini yang lamban duai bat pi bun ki bala duai bar gila ai ki jing phla ba kum no blai lex nai haki hoi ki jing syam ka ba khrao dai mangi ki breu dai Jesus Christ bulai apa lebih pat nama dah jong apa jong pi to bulai teng shanyil ka jong ka khamat api ulai isna ya pin kur khu ya pi ulai ka buram bulai jong ka jing sep kunong lambat ni nak ka buram ka jong amen and amen.